Sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia. Kajing puli nagikam jengki apostol kalenong bakandai ket khot lai phuwei hadu basau puar kabalang abro kaleng ke Judea ke Galilea bat ke Samaria kalayo jingsuk balanang penskamika bada ka baiem ha ka jingting burom utrai ban ha ka jing penslor jong mensim bakhoi lanang penroi susu yaka dia bau Petrus lalet keleng benjengo aiki lalet jengo ro iki riu khoj ki balasong halida ha kata ka jakau la shem ya wei briu bakerteng u Enias ubaladon ha ka jingthia pang la prasnem bad upang yap siliang u Petrus laong ha u ko Enias u Jesus Christ upen ko ya phi ki joj batu pen bet yala ka jingthia kumtahi mar kumtahi ulaki joj ti baro kinong shong snong halida bat sharon kelo iu bat kila phai shautrai tiladon hajopa ka wei kas senran ka bakerteng ka tibetha ka bamud ka dorkas lani kaskei kalalong ka breu ka badap de kikam babha bat kikam isen ai ha kaca kapur kala kempang bat kalayap bat enda kila pensum yaka kila pentia eka ha ka kamraneng namarba kalida kalalong hajan ka jopa kisenran haba kile sneu bo Petrus ladon hangta kila pha shu arngut kirang ba ban karpat yau sngobhawan kloi shayi shangi kom tau Petrus la yeng berolet batki habau la poi kila yalam yau syaka kamraneng baro kiriu kentai kila yalum hoi yau kiyo yam artan bat kila pen i hau ya kisepti bat ki janpong ba ka dorkas kalasu menba kadang im Henry Petrus la pen mi eki baro shabar berla dem khosi berla duai nang tau la phai syakamat yap bat laong ko tabitha kijoj kala khli yela ki khmat bat haba kalo iyo Petrus kala shong bat ula ai kti yaka bat ula pen ki yaka nang tau la khot ikiru khot bat kiriu kan thai bat ula ai yaka haki baim bat ya kata kejingja labna baro saudong ka jopa bat bun kibriu ki langit hau trai kak tien jong trai ka sam ka bashis pa khan riu kumno ngan la ban siu ka liang yau trai na ka benca baro ka jing le sbun jong u yanga kumno ngan la ban siu ka liang yau trai na ka benca baro ka jing le sbun jong u yanga ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot kerpat ya ka kerteng utrai kumno ngan la ban siu ka liang yau trai na ka benca baro ki jing le sbun jong u yanga ya ki jing kular jong a hau trai ngan pendam hakmat ki pa jong u baro kat no ka bakordor ki khmat jong utrai kalong ka jing yap ki ru khu jong u kumnong ngan la ban siu ka liang yau trai na ka benca baro ka jing le sbun jong u yanga ushakri jong me atrai ushakri jong me ngalong ukhon jong ka shakri jong me mela law ki jing khom jong a ka jing knya aingo ngan troa ngan khot kerpat ya ka kerteng utrai kumno ngan la ban siu ka liang yau trai na ka benca baro ka jing le sbun jong u yanga ka jing blena gospel khoi kat kum uyo anes kalenong ka ba Henry ka khot ka ba Henry phau hadu ba Henry pu khandai bon ki snran jong u jisu kile ong kane ka jing hikai kalong baba e mano bala ban ngej yaka Henry u jisu bola tep halade hi baki snran jong u kiathnum shaphang kane ula ong haki hato pithot yakani
Kumnopan lada phim yo i yo khon ubreu bu un lek kiu syakajaka bu ladon mensua. Dai mensim uba ajing em kado kamlar kami ai kikitien kiba ngalakren na phi kilong mensim bat kajing em. Henry kidon kato katni na phi ki bom ngaj namar ujisu ulatep nadu basdang e kino kito ki bom ngaj. Bat mano ubashat kalaya u te ula penbun na kani kadau ngalai thu api ba omdon ubala banwan changa lemda la ai lat ya u dau kpa hadin kani bun na kisnran jong u kilap haidin bat kim trele shu bat u tau jisu la ong aki khat arbut jema piru pinlech no usman petrus la jubab ya u kotrai shauno ngin leng me don yakiktin jong kajing embam jukun bat ngihi ngilanget bat ngilatip bamelong ubakho jong ublay ka gospel jong utrai